Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek ya ki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kemukalong mentah hadu uprajun, ki sampul ki balapa, ki long hadwe hajar, sauspa nyugusan, dan ta ki balat test negatif hadu mentah kesengi, ki long hadwe hajar andai. Nangta ki number of tested positive pada kilong lai pun ringut wei belaklat kalai ngut kila jam but arfa ngut kilang long active case tikini kini baru kiba update position jong COVID-19 jong state Meghalaya ke jongi kedang up ke resort ke long sauspa lai pun ngut ke resort ke bedang up adu mentah ke bampat dia. Kita ki kon samla jongi ki bat pule bat ki batrei keleng saudong jong ke India hadu menta kasngi janmit kila poi khat lai hajar khandai spa khandai pongut sa kawai pat ka point hadin bangilaya thir jingmut bha shapang ki school fees leni ki tuition fees ka bangas ngotunat ban pentip Adin ba nakaliang jongka education department kila wanra ia kan ka proposal baru ban yarap lem ya kitu kilong ying kilong sem ki baya kendu ya kani ka jing ka bakrau ngilarai menta ka janmit ba ya kitu ki school fee ki tuition fees ki badai ya ki government aided school ki deficit paten schools lai benai nakamtau benai April ubnai Mei ubnai June ka sarkar kala consider baki day bansiu tang san po percent na ka shispak na kamenta kini ki lai benai April Mei, June. Kabaan, nakabenta kini ki private school pat. Kabamut ki bomday ki government aided school, deficit, lane deficit paten. Ki ba peniaj da ki mission, ki ba peniaj da ki seng, ki ba peniaj da ki shimet. Nakabenta u April, Mei, bat June. Kasorkar kan penmi ya ko order. Bakini ki school kimdei ban shim ya kide ki fees ki jongki nak tau nai April Mei June light no tang ya ka tuition fees ka bakila ban shim kata kadai ka baar ka ba ngilai rai but ngiladap tip badon ki school ki bla shim lepa pada ya kini ki fees lada piong ya ka tuition fees lani ki computer fees lani ki fees ki babunjat ki library bat kini kitai lada day bakitu ki keme ki pa ki baladep seu hakini ki benai ki baladep ya kan niru ka order kan sami ha ka baka education department ka sapenmi bat kata kalong ba kin sa adjust ya kani ka fees ya ka baka sarkar kala asim ya karai nam ta lai benai kin sa adjust pada ha kini ki benai ki banwan kabamut ki beladep seu la seu benai Jun kin sa adjust na kamentau benai Julai Agos September katkum ke jipen bej bat ki school ki baper kata kadi ke benta ka ba ngakwa banyathu ka ba ar ka ba ngi layarai menta kajan mit kabenta kabalai wanra ia kitu ki kon samla jongi ki bawan pai man kasngi na keleng jogari India ki bapoi ha Guwahati kala abenlong railway station kala abenlong airport hadu ke sipauterik ngelarai bangingin siu mengi ka baikali jongki hadu bikin wan pai sala ki jongki district tenring larai mentak sengi banadu ka khatwei terik jong uneu benai kitu ki kon samla jongi ki bawan pai ki hap ban siu hi ya ka baikali na Guwahati
la kadai Syatura, Syapok Garo Hills, lane la kadai Khasi Syajantia Hills, naduk kadwe terik ki hapan siu ya kabai kali, tang ba yaka kali, endang penbej hi, da ka transport department lane da ka government. Mdei ban ong bakin ngimpat sya, baki bahayeng ki basem, lani ki kemi ki pa jongki, kin lech syau, ya kini ki kun jongki na kawati. Ka transportation dang penbej ke sorka, tang bakalong on payment basis, lani ki hapan siu, ya kabai kali. Nang ta kawai ka bangakwa ban pentip ya pi, mensatering la syong biang ke review meeting. Hadin bangla syong jingalang rengkat bat kinong yalam niam giba per with all the religious leaders that we had a meeting last Friday. SOP has been issued. We finalized it on Saturday, and SOP has been issued to all the respective religious leaders for necessary action. Hadin bingla syong meeting bat kinikis bat kinong yalam diam ge baper nakalian joka sorkar kala issue ya kiniki standard operating procedures halaki jong ki niam ki jong ki halaki jong ki jaka ke jong ki bat ya kani ngila finalize man hakani ke Saturday kapala dep hapo ka review meeting bat ru ngila sam syabaro kinong yalam diam nakabenta ka jingtip ke jongki. Halor jongkani ngakwa bani tu yapi, namar bangi kwa bani kenduk biang saisisin, bat kini kinong yalam niam ge baper, tengi labu la syai kasngi, saisisin pat ha ini du jaka porsi beji, bangin kenduk biang bat kini ki seng niam baper, kinong yalam niam ki baper, nakabenta ba ngindon ke jingisu jingmut, kabajanai, kabapaka, haka jingpli, ya kijaka maneblay, keleng jong kejela kejongi. Sakawai pat kaba ngakwa ban kren na kadingapot, kalong nakaliang jong ka sorkar, hagini kikendiat sengi bun kibaya komplain, ya kajing slem kanika report, ka RT-PCR test teng-teng ki hapsa sansngi don ki hapsa sausngi don ki hapsa nriusngi kadaw kolong namar baslem banyo ia ka report teki don ki jingud nagi bahayeng nagi basem wat nakitu ki kena ki bahap bansa katasngi hakini ki institutional quarantine centers ki ba ka sorkar kala penbej teka ka bangakwa ban ong ne kalong namar ba ka sampel ka bangisim menta man kasngi i health minister menai laong ka bangidang ap i krisol kolong saus pa lai phongut ka bamut man kasngi kan kiu namar ka sampel collection ka yaj man kasngi ka ka bangakerpat kolong yakitu ki bahap bansa khamslem sausngi sansngi toya sha stom bat ka jing penbej jongi na kalyang ka sorkar mdei bangile akhnang mdei bangi kwa ban penslem tenrei namaria kanika test report la de ngimpat yo ngimpat la ban pelaj ngimpat sya yaki bagin leching yesem te kabanga kerpat kolong yaki tu ki kon samla bagin sngo ba ban ye trelang bat ka jing penbej na kaliang ka sorkar bat ru na kaliang jong ka health department don ki kon samla ki bangayo jing tip ki bateng teng ki pawarak seuru hapo ki kamra ki jong ki which I personally feel this is totally wrong. Kamdei ka kamila kai jompi, kadei ka kamyap ka kamim, sngoba ban cooperate bat ka management nakali ka health department bat nakali ang jong ka sorkar. Namar ba pinong ba pinim haka luxurious life, haka luxury ka bakum kata ngatray nginamla lano ru. Kamtam ki nong tray nakaliang jo ka health department ki penbit ki penbiang ki du thia ki du dem nakabenta jong ki pawara suksau ki pa penbiang saya ki jing bam ksau ngatrai kata kalong ka bam sngo tenat lano ru kabanga kerpat therefore da kraba sngo khia mensip barok
nadu ki keme ki pa nadu ki baying basem hadu ki tu ki kon samla ki basa ha ki bakum ki ne ke jeka ka banga kerpat lit kelong sngau ba ya trei rengkat bat ke sorkar ka tim jong ka tim jong ki health workers jongi ki ba pet meet ki ba pet yong ki ba du thia ki ba du dem ki ba penbiang ya ka bam ka di nadong syadong man kesngi na ka benta ka jingbit ke jingbiang ke jongki kita kidei ki isu ke bangakwa ban update na update jingtip jongki pajba ke jela ke jongi